KTC TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor Rngi Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Annual Sports Meet Inter-House jong ka Pyrda Secondary School kaba ar sngi, kaba la long ha ka 1 tarik bad ka 2 tarik u bnai Ïaïong 2022, ka la poi noh sha kaba kut hapdeng ka jingshongshit da ka jingïashim bynta jong ki khynnah skul ha ka jingïalehkai kiba bun jait. Ha ka sngi pynkut ïa ka Annual Sports Meet, la sakhi lang da u Principal jong ka 14 College Mairang, u Bah Bolnes L Nongum, uba la long kum u kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang jong ka Kong Aida Thongni, kaba dei ka Sub Inspector jong ka Mairang Police Station, kaba la long kum ka symbud kongsan, bad kaba la shim ruh ïa ka bynta ban bishar ïa ka jingïaid march past ha ka program ba la pynïaid da u Bah Foster Lyngdoh Nongpsap, uba dei u Headmaster jong ka Pyrda Secondary School. Okay, you clap with a big hand. Then ready, musical chair. Okay, thank you. Ready kine, musical chair, sub juniors, camp. Okay, again, I would like to call Nang ready kine, da phi, la phi sebet, Aisha. Quick, nang ïeng lypa hangto, mar sngewher kine, de wan wut wut noh shane shakhmat. Hadien ba la dep kine. Okay. Paulong, la phi sebet, bad Aisha. Ki nyngkong ngan khot ïa i Aisha. Would like to call Miss B Basaiawmoit. P Basaiawmoit, please come forward and present the Nangta ready kine Robok Nongrang, Nes Banroi, and